Kahinyo trip Youth Council Shela Area Unit bat Jatap Unit haga step jongka arpu waitrik ya yong arjar arpusan kala yo ban bat ya sangut ki suba nong Bangladesh na yo Shela bat ye kini ki breola IT shi ki bor pulit ke Shela Police Station ban le ye badan kam. Haba pentip shikilat pathai khubor haga no phai sngi uba roy ku parsenrem president jongka HYC Central Executive Committee ulaong bakini ki nong Bangladesh kilawan rung lingba ka snong Dalia kabadan khaput kari Bangladesh bat kathan Shela uba roy ulapen pau ba nakajingya kren ki dikhot bat ki nong Bangladesh kalapen suba jur ba kilayo ya ki kot kisla jongki ban rung she India lingba jongno re jongno. Presiden ulah kedauru ba nakajing kenra ki pulit kariboy district ki bala hiar shadu Mumbai ban kem ki badan ketiban penrung Bangladesh se India kapan i bakala don lupa bapen biang ki kot kisla nado ki adhar ki epek bat ki wei pan ulaong bagadon gajing ya traikam ka bashir khai bha ban penrung ya ki nong Bangladesh se India. आप लोग कहाँ से आया? नगांव जिले के कोसा से। आपका पास क्या क्या कागज है? आपका पास क्या क्या सब कुछ क्या केस है? दिखाओ तो दिखाइए। ये इधर से कहाँ से आया? इधर घूमने के लिए कहाँ से? नगांव जिले के कोसा से। नगांव जिले नहीं आप कल रात इधर में से घूम रहा है हमें रहा चला क्या है घूमने किसका घर में रहता आप उधर में? मालूम नहीं है भाई कहाँ से मालूम नहीं है भाई। मैं चला मैं घूमने के लिए आया कौन लेके उधर आया? बॉर्डर तक ले वो पकड़िए। आपको कौन लेके आया इधर में? कौन लेके आया इधर में आपको? भाई जगह गाड़ी जगह चला ये असली होती है ना आवाज पड़े हम लोग इसके गोली अगर देख रहे नहीं पता उसका घर में जाके घुस के ऐसे सोने के लिए मिलेगा। किसका घर में जाके रह गया कब क्या काला? अब भाई बताओ किसका घर में जाके Kidkhot ki jongi jongka HYC Shela Area Unit bakumju ru napo Jatap Unit menegasi kila yo obat ya sangut kibre napo yo Shela kemudian kumpa lai kilometer napo border Bangladesh Indo Bangla border haka jingi obat ikini kibre nakaliang jongki khot jongka seng kila keli pertho iki kila pan iki kot kisla jongki bat andala pan iki kot kisla jongki ni sothu na kajing keli yakini kibre ni sothu yakini kibre ki poi ki don gajing suba yakini kibre ki buat napo Bangladesh nambah kumba kalong hi ka Shela ka Snong Shela ka Than Shela itu ka don ya ka border ka Bangladesh bat kini kibre hakapor baki wan phai mene step ka por prabji prasteng baki wan na kawi ka dong ka bakko ka ba ki ngi tip kum ka Dalia ka dai kawi ni ki dong ki bahag apo ka don Snong Shela ka badon hajan bat ka put Bangladesh bat hadin bakali kini gibre ki wan na ki don kum basamut kini gibre na kali ki ong ki ba ki wan phai nang tin apo Dalia kimut banwan chani seselo hadin ka jingkeli pertu ka jong ki khot jong paseng ban keli bakumnu kini gibre ki poi seduk kani ka jakan mar ka kani ka Dalia ka don khaput jong ka Bangladesh ki ong ba ki wan kai kum kita kinong ki tourist ti ndala keli pat ki ba kumnu ki wan kai tourist Shela na ne don ayu hang ta Dalia bat kisa bat nu menin bro shimit hakani ka snong kini gibre kim shimlala ban ay ka juba tikani kala pen subajur yang iba kini gibriu kimdei na po India kidi ki suba Bangladeshi andre kaba penlengo yang ipat kalong ba baro saungut na kini gibriu kidon ya ka adhar kidon ya ka pan card kidon ru ba kidon ya ki voter ID card ti hadin mengilalap ya kini ki kod kesla bat kawai ru ka bangi hakajing pet jongi ya ki phone ka jongki ngilap ru ba don ni kini ki badon ya ki phone ki jongki hapo ka mobile phone ki jongki ki don ni ki dur badon ni ki pisa babat ya ka pisa Bangladesh tekani kala anak pen subajor yang ni ba kini ki briu la ki dei ni kim dei kinong India ti nakaliang jongki dukhot jong kaseng manga himene ngla phone ESP jong East Castles ban simkhia by de ni kam ba nakaliang jong SP ula pha lu yo SDPO jong kasora subdivision ban let hapo Shela PS nomor bana kalian jo gidukot no kaseng hadin mangila kali pertho kila pen i ki kot isla ngila IT no akibor kulit te kumba kalong himenta kajing kren badu SDPO mentan ru
Orang bakini gibri kidang don hapo Shela police station tak hanu kini khlemat bat nakliang jong ki police kidang verify bat ki beri ki badan hapo Assam bat ki bor pulit ki badan hapo Assam ban verify ya ka identity ke jong kini gibri laki day ni kim day shisha nang ni hapo napo na gam drik e kaba pen sukhya ni kalong kan ni Union Home Minister Amit Shah ha ka arpunyu trip jong panai mentau benai April darang maklah ko ini ki program lo ong ba ka jingrung jong ki bri no po Bangladesh khamtam na po West Bengal ka along Shabapalan ndei tang bakirung ndrei ula kan tho ru wat ya ka sarkar West Bengal man ong ba kadon ko wi district hapo West Bengal kan 24 North Parganas district ong ba ki kinong Bangladesh ki rong shapo not 24 North Parganas district ba ki yo ye ki kwat kisla nadu adhar nadu kapan kat wat ye ki epic kat ki yo na kani ka district temdei tang kata ngiyot pi kumban chupan kan mau pi ka case ka ba mi menta ka singi report apo Shillong Times ya ka case ka bala investigate da way ni ki probationary IPS ashupan kilap ya ka nexus la ni kata criminal network ka ba khlan hadu kata bro ko igri India ka mut bakini gibrio kirong siya po India kila yo alpa wat ya ki kot kisla ki jong kiru tikani ka pelong yang iba bangin smoking ba kini gibri shwa bakin rung siya po India kila yo alpa ki kot kisla namar ba laringi pha ya ki khot jong ni shakleng ki jata ban pet ya ki kot kisla jong ki belong doubtful kini gibri laki one tray laki one le business hukum ta ter ngilap baki don be ya ka pankat ki don be ya ka adar kat lada kim don ki epek ru kini ki artli ki kot ki don be de jing shisha ngitep ba kini ki kot le ki long ki besuk ban yo hadu kata bat da jing kren jong Union Home Minister Amit Shah le ban ong bakan don ke district ha ka we ni ki state apor India ka balak ban aikot lane ban snakot wat ya ka epek ru ya kini ki illegal Bangladeshi le kanang pen perkat yang iba hadu kat nu kani kan network kala khlan hadu kata tilada nakliang jong kaseng nakliang jong ngi kum kaseng HYC kumju na ka komsu ngi kwa ban kentu ya ka sarkar ka jong ni ba phihap ban le ban shimkhya ban ye kran ba ki bor ba dai pet la kalong bat ka union government la kalong bat ki bor ki border security force bat ki we ban petik na ba ka jingrung jingmi jong ki brio ya ka bangila kren na ka po sa ka por kam dei ban so tinakliang jong kaseng ngi shim lomba kani khabar bat ngi la tho ro jing sha show chief minister ban ong mangini kendu nakliang jong komsu bani kendu bad u bani kren abedi ki an ki bakum ka kenhun ngi la dawa ban pen klan la ne ban te la kame kani ke jingrung jingmi jong kibri ki ba bat ke kawiru ko bangi ha ngi kwa ban ong yang sarkar kalong ba ka sarkar la ni ki bor pulit kimdei ban shu nget tang bakini gibrio ki pen i ki tiki adhar la ni ki pen i kapan kat ma kumbala lap hi de jing shisha bala le investigation do da police department hi hamtam nang tin por riboy lalap ba kini gibrio ki la ban pen i ki kot ki jongki reha bakhat du hi ki bor pulit ki hab ban le ke investigation ka jongki kumba kalong menta ya kani ka case ka bagi dhot jongi ki yo hang tia po shela habakli ki dhot jongi kini gibrio ki ong ba ki wan kai kum ki todes Rei haka investigation ke bau pulit ule pat ya ki mentan haka jeng keli ke jong ki bor pulit ya kini ki saungut ki brio ki ong ba ngiwan sim dawai na nigrams dawan sim dawai na nigrams sana ki otia apo lenti utau driver ule bu ya ki syapo syala kumnu kala benlong ba ka nigrams ka don syani syaselong ka syala ka don syati syapo syakaput bangla ana kimtep ba kumnu ki poi syapo dalia tekani ro ka pen subajun ba kadon AA syalendet kala don kata ka network ka baklan ma jong kini gibrio ban kumnu ban infiltrate dan ban rung syang ka jela ka jongi ti nakaliang jo kaseng ngila ya keren bagi bor pulit bagi dei ban shimkhyai kini kam ban investigate ban lap ya ka jing sisa hot kila ban wanra ki kot kisla ki babun rengi ni kwa ban ong pat ya sarkar ka jongi ba ka sarkar kha ban shimkhya be de kani influx ngimtep ni so thu ba ka jingja hapo Bangladesh le kumba kalong mata kalong volatile la du kata ba kini gibri ki kwa ban kiu shani shapo jela Meghalaya bat kal kila ban le shakiwi pat ki jela bat ka ba iting du kalong ba kini gibri la da kimrung nang ni nangiru kirung lomba kiwi ki jela nda kila yo ya ki kot kisla kisawan pat ban buhai shnong kani ka jela ka joni ti ha bai dei ba kan ni
kajingwan buhay snong jong kini gibriu ki bang ngimtep la ki day ni kim day sisa kita kinong India nakaliang dapat seng kentu ya kesorka bakahap ban perkat kerki ya kaneng kam nakaliang jong ka seng harengkat bako komsu ngilabu ya ka jingtho Ahmad jong chief minister nakapor sa kapor mental ajan arsnam ngipan ya ka ngipan ya ka appointment bo chief minister bani kren ya ka MRSSE amendment bill arja arko ngidang itang mentang kasngi bau chief deputy chief minister uang bahkan sadon kata ka meeting jong ka MRSSE bani perkat alor kata ka MRSSE amendment bill dilaning ya up ya kani sisnem arsnem laisnem lanang imla ban sim ginu gilat kilenti ngiting ba nginom la ban khanglat ya ka jingrung kertap jong kibriu ba ka kumbaong u MP jong katura mene kasngi mending ngai statement ka jong u mauru ong ba kaju hi ko bagi semua bala dang imla bantek la kam ya kajing buhai snong kam tam ya jong kibriu ko Bangladesh kala bonwanra kajing kata ka bakrau yangi kitrai mulo tinak leang jong kasengi kentu ya ki bor pulen ni kentu ya ka sorkar bakat simkhia bai dei bakani kam ba kani kajing rong jingmi jong kibriu kam tam ya na po border de ban khangla chisnan namar kat kum ka kajing tip ka jongi kat kum ki jing ajing tip jong kibriu ni yong ba kajing rong jong kibriu na wat tang na kathan sela ngam ong na we tang na kathan sela kolomba lajan man kasngi kibriu na po bangla ki rong sene se po India hoi kum ka seng kum ki khot ngimla ban apsa asurok arsau kanta ndekade ka kamram jong ki bor ki badai page ban penting kena ba ka influx lani ka immigration kini ki illegal infiltrators kim de ban rong ka sene ka jala ka jong hoi nakaliang jong ka seng bat ka hak kum ka komsu hi ngin sa shim mi kiwe kilat kelenti ba ngiru nginom shushong nginom shu up batang ka sorkar kan le ke ibade bende ka komsu nang ni Ahmad kan ka gidang ya shong perkhat ba ke ki kamram ki bangi ni le na mangila yo jingtep bawat haslong ru labun ki jaka ki ba kini ki illegal Bangladeshi ki lawan bandrung bat ban shong snong ban tre ban kata mde tang po shilong hak babun ki jaka kalong Agar Hills kalong ha po Giant Hills po kumta terte dan nakaliang jong komsuru ngin sa shim mi kilat kelenti ban khenra ya kini gibriu ban penting kena ba kini ki illegal Bangladeshi kimde ban yo jakasa kimde ban yo ban shong ban sa ban tre ban kata hang ni po kajala ka jongi Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya